ka nyau trip youth council lailing do circle haka khat pratari uno pra araja arhuwe kalayo ban rakhe ïaka Soso Tham de but Pynlong ïaka marathon ka bashipau kilometers ïaki shinrang but pra kilometers ïaki kintai na do kapor prabje step Hadian kata haka por shipau buje kala sedang ïaka program ban kinmau buram ïaka skiya ba prapuwe umlung Soso Tham haka balapan ya ïaka jingalang da usamla wanda penkemen marwen President HYC Lailendo Circle. Schwab sedang ïaka jingalang layo ïaka jingduai na usamla Presland Roy Tongni Assistant General Secretary HYC Lailendo Circle. Layo ïaka jingkren na General Secretary ke HYC Lailendo Circle usamla Wilbert Sun Khasimle. Ubala penken mau bala kayo Soso Tham hagas nem khat praspa anyo pulai hasai so pen sora but ula tho shibon ki kot ban no senyang syaka jaj benrio kum ka kot duta raksiar ka jingkala khasi ya ka power u esom kisngi barim u henyo trap bat kiwe haba kren kum kongsan hakane kaski nakaliang usamla lumlang khasimle President ke HYC West Coast Hill District ula kit bok kit riang ya ka HYC Laileng do Circle bakan nang kiu shaprang hakikam but ai khubleiru ya baro kitu ki balawan manishimanta haka marathon ya ki bala job bat ki bom job ru kumjo haka digasngi lasam ru ya ki khusnam shakinong job haka marathon kata haka ba 10 kilometers na ka banta ki shinrang kinong job kilong udon bor kharbani banangkong udon bok lang shangoi baar upai lang rengai balai Nangta ki kintai haka marathon ba 5 kilometers ka Rebecca Jindiang banangkong ka kong Tiana nongse baar. Lasam ye kitiki kusnam bat ke song pisa da usamla lumlang khas imle President bat samla wante bok lengdo General Secretary HYC West Coast Hill District. Yiging tube jing shai habre ke pule puthi. Bat dai tang haka snam khat ndai pa san. Watla ka basngau pala ka ni jong niu rurong ba. Watla ula Kenjo syaka arta kapa absan senam kapaka sarkar hagiti kipor kanom syaksu sarkar pareng ba kindang peteng ya kindang yok kam sarkar enda dap absan senam kenrai undi orang ba ula yok ya kam sarkar ha kapa ulalong uno hikai Shillong Government High School hagata kapor kajing ya nanti ke jong kum usyakri ula lek shibun ki aka bat enda ula rung ha kam pule ula don kajing sengau ban puli kiju si kiju kikot berkumju rulang wat ki kena skul ru kidan kajing sengau nomor kajing puli kiju ulah perkhat ulah lek were ki rurang ba jong kathang hak tu por ki rurang ba Shillong ki para khasi ki badan ka mai rang ba bal ulah wer bayang ini perkhat ban sandur ya kathok katar nomor kilalong kiju si kiju kikot nadu ki por ki baladep hadu mentah bat om don menu basngap ya kata ke ke bau ulaong bat ke basngau tenak long endo la syong perkhat marwei kalawan kesan perkhat hau bobu Soso Tham lanai mulung Soso Tham ban le no hi kata ke ketin ban le no hi kalarung ha ke jing mut jing perkhat ke jong bat ula perkhat kumno bangan le nga une ke bangadang duna ke jing pule wat ki wei ke bala tam ke jing pule ndai kim semlala ban le ya ke ni bantah Bar udai nang ta ulah sedang ban perkhat bat sanjur. Bar dai nakan ne ke banta ulah wer ya giwe kim sem lapai khamat bar ulah ong. Haga jing thok pointri jung dui teraksiar. Marwei ngalong haklau. Latang marwei ngami. Kijing perkhat bakrau. Hapo jonga kike. Namar ke jing don. Jong kiru rong pak kim sem lapai khamat lem nam ta kathok katar. Rei umeling Soso Tham uyeng marwei ban perkhat rang ba iya kani ke banta. Ula persyang banthok ba ula thok nang kong ya ka power yang isop da pa translate nagak tin no way syakak tin khasi rengkat ka ba ula bu ya kitin syong sabai ki jing sneng ha ka ni ka power yang isop ha ka snam khat khandai spa arpusan ka jing ya nanti ki jong barkum ju ula penmi ya ka dui teraksiar ha ka snam khat khandai spa life pun reu ula penmi ya ka dui teraksiar de hang ni seu thu bakala urlong ke ba ule naman takari bagajak pendeu bar ulabu ia kini kintin dui teraksar la pirit bor la pitlot jar pidai baniam ban ong ba phimla kot syaka kerdan berkanam dei na kini kilintia ke jong bar ulabu ia kini kintin bar kilalong sisya kijing penkhi bensim wat hagini kipor kibangingi em umulung Soso Tham
ulayoi bagajaj benriu kat nang mi kipor kajing tenang ya ki wepat ki jaj benriu kelalong hadu kata-kata bar ulayoi ru bagi breu ki kham it ya kastai dong kinong wei ban ya griti dustur kajongi hi dei nak ta kadau bobu mlu Soso Tham usakren ya kini kintin namar uyoi ya kata benta bat umulu Soso Tham uloong jing shai ngiwat saudong perthai jing shai kari ngim tip ai dei nak ta kadau ulo penmi ya kini kintin ki balong sisa ki jing penki ya ki mensem jong ikun samla hadu menta bakum no ngila bantengkai ya gariti dustur lejong kani ke jing kren jong Soso Tham kalai mensem sibun yang i kum ikun sama bat ha ke jing im ke ha ke jing ya nanti ke jong ke sngi ke jing long samla bat bun ki samla hadu kini ki sngi ru ngidon ka benta ka bang ngimtip bakari bakajai mendeu kan poi syae ngim ju perkhat ba ayu bangin le nam takari bakajai mendeu dan ki samla ki baong menta ayu le rung sang balang harai kim su thu ya ke jing kodor ke jing trai ke imlang salang ke jing trai ki sang samla shnong ke jing trai ki nu benta kadai ban kentiu nam takari bakajai mendeu ka jongi hang ni po meglea harai kini ke Switzerland pat kadai ka wina ki jaka bo jungok kai ka ba ki bru ki nang ban penon kam kumno ki ban petre kam petre hok ya ka ka ba ki don ha ka ba ki kendu bat ki kamarian ka ba ki kendu bar ngas ngau ban ong ki nong Switzerland ki dei ki bru ka ba stat tam ha ka petre ha ka ba ki snai ka ba je titan kadai ka ba je ka ba rem dor tam ka ba ka petre ladang itet kemur ki song de ki klor ki don de ki lak ki ba ki penon kam bali ki nong Switzerland ki snai ka ba je kitep ka ka daw kinong Switzerland ki snai ka ba je namar ba kimdon ye kilenti hakapor bo mishwa kimdon ye kilenti ya kimdon ye jaka ki bobiang ban ya lenti kumta ka ship ka sitom ye ki ba kin supply ki mar ki mata te ban pensuk ye ki snai no da ka ba je ka ba kena ka ba dei ka ba ret te lada ki khai nakawai jaka sakawai jaka tang man kit hakapla kamut ba kelasuk kata ka dei ka lat ka bagi perkhat ngas ngau man ong ngi wei pu wei kum samla jong ka jaj ban riu ngi dei ban perkhat kumno bangin le na bata kari ba ka jaj ban riu ka jongi ladang ngi nginang long mrau ladang ngi perkhat ya ka suk ha ka wei ka por ngin salong mrau tengas kau ban ong ba kajing sekri ya ka jaj ban riu kam dei to bang ha bang itre sang balang rei ki jing sekri jaj ban riu ka dei nadu ka donut nadu ki kam ki jam ka bak ngim alat ngau nong wei bo wan tu klar palat ya ka hok ka jongi masuk ban ong ba ngi nga katanrai ka jongi ngi wan na mo kurwat masuk ban ong ba kadai ka wei na ki jaka ka ba msei so akitu ki por ki temen ngi jongi iwan poi hang ni ngas ngoban aingu ya ki teman ki jongi baleng ba ki wan poi sini ki dei ki bru ku batri sitom ha karep karyang bat hadu menta ngilong kumne kum mangi dei lang ba ka jing tre sitom jongki ngas ngau ba ong ba kini ki dei ki nuksa ki babha kum ka jeri ber ka jai ban riu ka jongi tenga ong ya fi kum ki sipai lani ki pai ba jong ka dei ka dong ka than tre sitom ha ka dei ba karep karyang kentiu ya karep karyang bar ngaso ban ong ba samla lumlang ru dei wei na ki nong trei ha ka dei ba karep karyang